Kanigari ka Akashvani Shillong ka khubor ban puli dai Alvarin Kharon lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor minta ka step. Let jurip ka kanhuan balalam khamat da uba Pius Marwen ya ki likely kishnong ha Southwest Khasi Hills ban khmi yikijing e ki bami na kajing tua khandau. La thaw ya ka kanhuan pai ba ha ka kerteng jong ka Regional Council Demand Committee ha kajing elangker pang ka balalong ha Babet Para West Garo Hills. Ai khublai ulat khajala Meghalaya bat umantri rangba eki khun ki hajar ka seng khasi kme ha ka sha sukman CM 8000 arhusan ki khubor ki babnya u MLA jong karani kor uba Pius Marwen ula langkhmat ya ka jingle jurep lang ha Southwest Khasi Hills District ban pe bnya eki jing e ki bami na ka jing twa khandau ha ki laitli kishnong ha ka ni ka district ki bakanthop ya ka maushalya ka moilambi bat ka jamadwar Kini likely kishnong ki jumat ikajing tua khandau na kajing he om kawa umni ha ka porliur. Ya kani kajing le jing jurep la penlong rengkat ki he na katnat water resources ka Central Water Commission bat ka Brahmaputra Board. Dei hadian baki pai ba nongsong snong ki la penpa yo kajing sngokya halor ka rukom snai ki kenro ban yada ki yeng jong ki na kajing tua khandau balahap penlong ya kani kajing jurep. Kajing temu kalau long ru ban sengap ya kasur jong ki pai ba bat ban tuat jing mut naki kenang ban nang la ban pen bha shu shu ya ka rukom shna ya ki ne ki kenro ha kasmi sa jang balala la seng ka kan huan pai ba ka bathamai hapo ka kerteng Regional Council Demand Committee RCDC ha ka jing langker pang ka balalong ha Babet Para West Garo Hills District Kajing temu bakong san jong kani ka kanhun kalong ban pen klain shu shu ya kajing dawa ban yo no da ka Regional Council na kabenta ki riulum baret pa ki balong ki trai muluk ka Meghalaya u Dr. Khasi Boru u balo julong teng kum menteri ka sarkar Meghalaya ula sajit kum chairman bad u Ananda Coach kum General Secretary la thaw kani ka kanhun RCDC ban pen klain shu shu ya kajing khi ka brang ya chaprang menta Kabras dang daka Meghalaya Indigenous Minority Tribals Forum. Kabalong karansan kabadawa ya kajing kathop langi ki riu luom red pat kibalong ru ki try muluk ha Meghalaya. Usai kat day ubapule ya ka Bachelors of Computer Application BCA ha Shirpi College Shillong. Ulay opdiang ya ka khusnam Bharat Gaurav Puraskar nakabenta kajing no senyang jong u ha ka Computer Science but Engineering. Ya kane ka khusnam la ai daka KTK Outstanding Achievers and Foundation New Delhi. Hakabe de ba kane ka jing job usai ka de ulapan pa ya ka jing sngongu ya ka college pa kinohikai but ulakdaw baka artificial intelligence lani ka AI kadani ka benta ka bakraw ha ka jingera ban pen ba ikijing e bat ka coding. Ulya thu ru ba ukwa ban beteng shu shu ya ka jing puli ha ka AI but data sciences. Uni usamla ula pendap ru bun teli ki course online na ki jaka puli ba pher habakran halor kani ka jingjob chong usai kat ha ka khusnam u principal ka Shirpi College u Dr. Muhammad Irfan Ahmed ula ong ba ka Shirpi College kalapan khre ban pleno ya ka center na ka benta ka data science but artificial intelligence but ula aiman sim ya usai kat ban puli ya ka BCA U Director Changka North Eastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences NIGRIMS U Dr. Nalin Mehta Ulaong badai bandon kajinga kren kabatay ringkat kajinga snotho jingmut haka jakaban wa daw haba ulakren halor kajing ujwar shaphang kajing penrungkam hakani kaslam ai jing sumar Laban kedaw hangni badang hakini khenyat singi kahnyaw Trap Youth Council HYC kalakhang talaya ka office jang uni ukli ka NIGRIMS kum kadak ban persya ya ki kenrum kenram ha karukam penrungkam haba jubab ya ka jingkali jong ka HYC halor ka jingduna jong ki scheduled tribe ha ka jing penrungkam u Dr. Mehta ula pensyai ba kani ka jing penrungkam bamenta kalong na ka benta ban pendap ya ki post ki balashu sakut teng klem nong tre bat lale ya ka katkum ka roster balapan kre ya ka jing yo kam daki riulum lani ka reservation roster U Dr. Mehta ula puntik naru baka NIGRIMS kadang penkre ya ka jubak ku babenya na ka benta ki dorkhas balayo pediang na ka HYC wat la kam shim lala ban ai ka jupap hapo hnyo singi kumbalapan da ka HYC Kani gadai ka Akashvani Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor Naka station jong ka Akashvani Shillong ine beteng biang bat ki khubor ki badang sa
Kashat sok mensiam kebelas dang da kashat nokjat hakasngi sat jan balala kan sapoi syakabakut menta kasngi. Ya kani ka jingshat bat kaliat nyam le rukom laju penlong manla ubnaya yong haka ayom bet. Kashat sok mensiam kade ka jingshat penpau ya ka jing songu ya ublai trai kan rat na ka bentai ki jingker khu ka ayom ot ka badap ka babiang bat ka jingri kendong jong u. Ya kani ka jingshat la penlong da ka seng khasi kime mau khar Shillong ban aingu aidem ya ublai trai kan rat unong bu nong thau ubala ubayai bat ubala the sai kerhai ya ka jingker khu ya ukhon khasi khara hakisnam baladap da ka bakerpat kerpan ru na ka benta ka jingker jingda jong u hakisnam ki bandangwan. Hakabe adai bat kani kasni kerpang menta kasni ulat ka jela Meghalaya UCH Vijay Shankar Menteri Rangba Konrad ke Sangma bat ulampang ka indor bar thau an ke jela Thomas e Sangma kilapha eki khubor ai khublei shaki khon khasi ki khon ki hajar jong ka seng khasi kime na ka benta ka shat sukman siam ka bakamen ban pentiu ya ka jinya tendi bat jinya jan hapreng ki khasi bat ki garu ki basong ha ki thain khap pu jong ka jela Meghalaya ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Rimulyang Circle kala le jingo ya artli ki school ha thain kershai ki bahap ha ka nongstoin CNRD block uba serbilen lingdo president ka seng ulalam khamat ya ka ne ka jingle jingo ka bala sanran lang daki wei de ki dikhot jong ka seng ki school ki bala le jingo ki kan thop ya ka omthli LP school bat ka hatam UP school hakani ka jingle jingo ka seng FKJGP kala samru ikitiar ya le kai sport shakini ki school habakran baki nong pathai khubor uba serbilen lingdo ula kerpat ya UMLA ka te ka than bat ka sarkar baken khamphai khmat shaki jingdon kam jong ki pai ba ki basa hakite ki thain khaput namar karoi ka par kadang duna bha hakate ki jaka ka Meghalaya Powerlifting and Fitness Association rengkat ka jinga trailang bat ka seng samla umsning proper B kala penlong ya ka jinga kop State Classic Powerlifting haka open category ha umsning auditorium hall haka sni sa jan balala haka ni ka jinga kop la sakhi ya ka jingwan ya shembenta ka babun bha na ki samla ki balawan na kaleng ka jala ki balaya tunjo bat pen i ya ka bormet haki benta ba pher jong ka jinga kop ra narkhya ki nong job kila yo ya ki takma ka pisa bat ki certificate kom ka jing ithu ya ka jing job jong ki la pen phu pen phieng ya ka ni ka jinga kop da ka jingwan jong u I marak officer in charge jong ka umsning police station ubala long ukongsan haka ne ka jingyalang ka jingjit ye ki MDC bala shuthong haka KHADC kadang ya chakmat menta but haka be dei bat kani ka kam u Dr WR Kharlukhi MP ka Rajya Sabha ubala julong teng u president ka NPP ha Meghalaya ulapan shai halor kani ka rukom thong dukhat shaka district council uba Kharlukhi ula ong ba dei ka district council ka ba ay ka kerteng bat hadin kani ka sarkar ka jus shemya ka rai halor kata hanrei ula ay nuksaru ba kaladan ka por haka ba ka sarkar jilla kamshim la priang ya ka kerteng jong udukhat bala ay da ka district council da ka ba ay nuksa haka ba ya ka kerteng jong Menteri Rangba Bamenta o Konrad ke Sangma amshim la priang haka por bala long ka jingthung dukhat haka GHADC haka lumpung ile kai football jongka Indian Super League ka Bengaluru FC kalay orung haka sien ka basaw hadien bak shaka final jongka ISL hadien bakala kamai yaka aggregate ka ba lai la r ban penkot yaka khubor sa shisien pat kimat ki bakongsan let jurep ka kanhuan balalam khmat da uba Pius Marwen ya lightly gishnong ha Southwest Khasi Hills District ban khmi ikijing e ki ba mi na ka jing twa khandau la thau ya ka kanhuan pa iba ha ka kerteng jongka Regional Council Demand Committee ha ka jingelang kerpang ka balalong ha Babet Para West Garo Hills District but ai khublei ulat ka jela Meghalaya but Menteri Rangba ya ki hun ki hajar ka seng khasi kme ha ka shat sukman siam 8,000 but katungila poish ka bakut jongka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka taha ka por phra bejing ni so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ka khubor ka tin Hindi ka ban but ka khubor ka tin Phareng ha ka por phra ka san minute kani ka dai ka Akashvani Shillong